lagi hajar ngut ki nong trei bla barjala ha MIDC Industrial Estate Umiam mentagasngi kilai khi bandawa ya kahok persya ya ka jingle tuklar ka KSU bat keno bakta akti ya ki ha ka jingle jongka ban khandra level license ha ka ne gasngi pale kaseng kam shem lalej ban wanra ya kanu ga jingshongs ir ha ka te ga jaka henre tangban khandra ya ki bre ki batre be an klempi kot ki sla ki babyang henre na markate ga jingye khi persya jongki te ga nong bla barjala ka industrial estate Umiam labo ye ki pulit pahara bat ki magistrate kum ke jing pun khre lupa bantem ye kinu ki jing jia bom pai perkhan kani kala khanglat ye ke khot jong ka seng ban le shakate ka jaka hadin ba ki latip halo kate ka jing khi jong ki tei ki barjala pan persya ye kate ka jingle khandra level license jong ka ki issue ki nong bala barjala na ke lengki karkhana kilawan ban ye lumlang haryang do vene private limited factory so dap ka jing puslai kajing bak keran kajing shan kajing ahra kani kasnong hi bakwai naru mun kini kisni mutala ar laisni ke hendrai bun ki kajing ja ki bakla kala ja kani kasnong ba nakada ba kini ki kendram halo kajing idai kini ki level ki bukan poi nang no khamtan kano no kajing tip naka snong katha batumjo naka labor department ke kumni ek wajah ni mentah kalau ba mensis ni nilayo jingtep nakaleng jong ka sanghi ba kini kileba ba nakaleng ka infiltration ru ki tham check ekini kileba ki bawan poi hakani ka mil ka bangi jukot ka century ade ka rengdo mil te kiwan ra tu ekini kileba hakapor men met hakapor ar lai buje men met kumbalai phomot te nakaleng ka infiltration ki tham pek ekata ba kila pelaj kumto kam kano jing check ki kot kisla ki jongki namar hadin ke jingyo jingtip jongi ba kini hi kibreu kiong ba kilat nang tin apa infiltration ru da ka ba kisu ai bisa kamba sanspa marui de hadin kata bangi nakalang keseng ngila check bat ngilap ni po dam hakatus ni hak kebasan ngut kini kileba kiba kiwan nang thi bat timdan ki kot kisla dikidi maki hi ki ba bat ki boong ba kamba arpusan ngut ai kidangdan hang ni po kamel mentah kini gareng domel kiba kiwanra kam kinu kot kesla kam kinu ki dokumen kiba tikna te kumta hi mador ke sepulong ini ba min her bonjurip menen kesni buat mengin poi hakini kamel nakaliang jong kasang hi borok koi ni khot ni pintu ya borok bani yawan lang bani pek namar kini borok khat ki pulong ini bani yawan kumni bonjurip ya kini namar ba nakapor ke jujah hakini kesnong jingja ki bobon rukam ki ba ha ki ba kibriu ajudan tang jing sha penyap jong ki nong sung ni ajudan tang ki kies ki ba per ba jing tu ni ki blai ki badam mentarang kumba arbnai adan ru jing sha sho jing ki kena ki hakini ki mil hadu ba kila sha dong kila mansa ba kila poi hospital ndai hadin kata ba nging report ngila lech pot thanan ngila ai ke FIR ru rei ni sem penman ba jumlap sabut ba manu ba il kani ka yakini ki kam namar kadau kalong bakim jumentin yakini ki kot kisla hakani kamil bon sen kri tangani kamil hi nadu mensha hadu menta bamju don ni kinu ki level ki badan ki kot kisla ka batikna ki level license menen kasni hapor bangiwan panjuruk hakani kamil nisham ba kumba shipo 10% kidan kibil kumba ki badan ki kot kisla ndrai majority na ki kumba arspa laispa ngut kibreu kimdan kinu ki kot kisla ki dokumen ki batikna ya kata nai dekran ya level license le kimum tan sundan hiru te kai ko pulang ya kini mentah kesni kani ke jingja ba kini ke khar ki la ya rali kumne ki organize kumne kalau na kaliang jung trahi untna baik nomor ba ula pha khnang da kini ki level ban organize khnang ban numlat ya ke jing shisha ba kini kamel jung ba 80% jung kimdan ki kot sla basna nomor tip andalawan na kaliang jung level department inspector kinsa syam ba kumba berapa persen kibre jong ulang ni kiri ban syabe bat kin syap sange kani kam jadi nak kata kada sa organize ki ha da gini level kin organize bat ki lom lang baro khaj kini gimel kita ni gimel per kirung shani kirung satu habro khaj jubor justi kirung bat ki alam iki bat ki ong ba da ni kum tai kana ban create ya ka problem ba manu kin non bala shu non hani ban check ban ne ka kam kemudian kam ba ide ki documents te ngasai kani gadi ke jing ko di department repair tiba kum nak kalian ka invitation kum dah kalian jong ka level inspector kum tar ter kidan bun ki te handai hakini kisni
Fait kumangi ni kamshim amde bangi dan kanulu jumot bangin wan biang kani kadi ke surprise visit jongi babnen ke singir ni shuan tang na benta kata kadau bayo ke ja kanu ke basadin tenrei ngila ya trailang ngila pentip support ke labor department ngila pentip support ke nakaliang judisi bat kunta na police station i borak terter bat engkat bat keslong kata bat katu gani gi member bat ki bril jong seng ngimut bangin wan lang ngin trailang bat ngin sawan ban check ki mil kumni terter kenapa kan numjab kan repeat show kum kini ki jeng snio nrai menta ka sini pat dengiwan ka kala da kungpong dot ki barak khat ni syam punan ba are kini kila punya da kumni da kumtai bat kila sedang banyak rally kila sedang menteri ibor kini gerkar hakta kerukam nomor balai da barak khat mas tamai ni kini kam barak khat kede hina utra jo kini kumel bat ikna ba kini kumel para borin nadu mensyahadu menta kumpai ba kam ju maintain ni kini gunu ki kot isla hak dei documents bat deliver license de kumni hi terter kerpat na tentu ya barok ngikum kinok snong ngi kum na kaseng bat na terter kumta kemudian lang kibani pait lang halor kini kekam ba ngin subha ban pait na kupor sa kupor ba ngin trai sitam bat ngin tentu kini ki department ki bade ban pait ya kini kekam ba kinum sting sukne nang num dan tu gani rejeng e umbe tang kibriel sabar jalla ban bre ya kibriel ki jongi samtam kemudian ni nomor ini barabar si nisyam baik ba mentalak jah kenu ke jengkit klik ke dibit mangi bak jeng sak kenu ke dibit mangi kum kibriel jeng seng bangi lek bakla bengelam bakla bat lek kenu bundai tangkat tahik bris pun Dari storm jom kita kat apa yang circle lama tu ege begi dekat situ ipi menen keladon ka jingwan ka jingjok jing tip jom i ba kidon kumba lai phungut ki kita ki barjala ki ba mut wan wan trai sakane ka industrial area ka ba jan sosnong biam ki ba wan mut wan trai klam kot klam sla te hadin ka jingjok jing tip hadin trai storm ka yang dekat nak seng jeng wan ban khanra andri hakta ka jing khanra yo ban pat tang kumba nyu phangut nak ta ki lai phungut kita ki Batam kan gaji wajib tep ki ong bakil arung saki ini ki industri ki balak pendri yaki de menen yang ka seng ila pentep ki bor jong ka an de ka bor jong ka an nak ki polis kila pentep balasai kamu kabamut menta ka sengi kinwan na po labor department kinwan na po filtration kumbal kila poi menta banwan ban khandra ya kita ki mender domdan ya ka labor license khandrai hata ka jing poi jong kita ki briu jong ka an kini ki bar jela nakadaw ka jing bomle bom siknyo jing bom trikam jing department baper kila nut ban persya ya ka jing wan khandra labor license aba kila lum amduna ya ka sanspa ndros pangut tenol yang kaseng ka pendram ya kane ba di jing teristam jong kaseng dilala menta ban pai kumba lai trok ki barjela ki bawan ban trei klem kot khamsla hakani ka snong ka ba hakani ka ri ka bi jongi te kane ka pausai ba kila pen ya ka interstate migrant workman act ajar khatway but pausai ba kilawan kiwan bi sane illegally kram kanono ka jingteng kram kanono ka jingram dan aliang ka sang kan tibnya halor kane bat kan mi sa department repair halor ka jing doko trikam jingki halor ka jing bemle komsut nyau jingki bat hadin ka jing ra menden ru kidan ki khat kumbala ban da wini khat jungi ba kidan kita ki barjela ki batang da ka sanspat ka ki ayo mendrung sekali gari jungi dan yang ka sang kan teristom ban bodin ya kum kine makane kawan ra ka jingma ka kraw ya gari ga bi jungi kum ba pitep pentangan ban yang pensien sanspat ndrus pak ngut ki barjela klem kot khamsla ki la nut ban lum ban yaj rali hakine ki linti ban persya ya kita ka jing khandrai ka labor license tekane baro kapau ba kadako sabaplat karkom trikam ka department jong ka sarkar jela ka jongi dan ada ka sang sa isen ngen bodin bat minten pau ka jing persya jing ya tempek hatin ka jing ya ter ni yang ka sang ngala simbek karai bangin khangsha ya kan ka riang do winners namar ba ka dei kane hi ka industry ka ba wanra tu ya ki barjela bantre ha kan ka industry ka jongki mata ngila rai bangin khang bangin sexual yin pek ikot isla bat ni kepsai ba bon hi naki long teri ha kan ya industry ki dei bi hi bamdon kot kansla den mentahi ngila rai bangin khang yin pek bi no ya ki ba barjela ki badan hang ne bat dara ki kwa bantrai ki dan ki lokal jungi ki babon ki balak bantrai ka kam tajam ki la ban khat ki bresnong jungi parodo prasnam jungi ki bantrai ha kan ga industri ba snong ki subun ki punum keram ka jingsa le ban ban ki thai
ka jing cha tu cha lute ko song pathau kimi number bolen dawat jing te pakar khana itu ki bri ngimlap nakanya kasnong te kalong ka ke bas ulungo nakadaw kani ibu ya ka jing maham nakapos ko kini karkhana ba kimde banle ni zakam andai those menta ndala khandra kini kesu ya kini benta ila ban ba sibun ki nang kini ki thlajat bamdan bamjang kot isla dan nakaliang jing kasnong benpa ka jing soram jing sngo ni program jo di kani ka jingle jong kini karkhana bangirang kontu nane khamat balada nakaliang jing kasnong ka sapet khamat sapet benya bah ya ke ba fila ya ka baklak jing sasim nanti ba da kumai pat bang pet halo kini benta bar ka kontu ya ka sang KSU unjuk ki ki sang balang ba piwan kasnong ni nakaliang kasnong ni di dorengkat benya tren tak bahak son ka sang kathawi sai terima टोटल फैक्ट्री बंद हो जाएगा यहाँ का 25 फैक्ट्री है यहाँ के लगभग 25-30 फैक्ट्री है छोटा मोटा सारा बंद हो जाएगा यहाँ पे सारा फैक्ट्री का आदमी यहाँ घुसा रखा रुका हुआ है हम लोग के लिए एक है हम लोग को ही जस्टिफाई चाहिए हम लोग को वो लोग ने हम लोग का 3 साल से इसे तरफ रहा है कोई बाहर में जाएगा तो उसका मोबाइल छीन लेता है पॉकेट में पैसे मिलेगा तो पैसा लेता है नहीं तो मार के भाग जाता है ऐसे दादागिरी दो नहीं एक चलेगा दिन 2 दिन 3 दिन हम लोग कितना हम चलेंगे लोग इसे बर्दाश्त कर रहा है हम लोग को बर्दाश्त का हाथ पर हो चुका है का इंडस्ट्रियल एरिया में जितना भी फैक्ट्री है जितना वर्कर्स हम लोग काम कर रहे हैं आसाम का या बाहर का हो इंडिया का ही सारा चला जाएंगे रूट ब्लॉक करेंगे वहाँ पे जोराबाड़ में जैसा इंडिया आसाम का कुछ गाड़ियाँ नहीं आ पाएंगे ट्रांसपोर्ट खाद्य हो या कुछ सामान हो ट्रांसपोर्ट टोटल बंद कर देंगे वहाँ पे हम लोग From a particular factory, the laborers from the factory misled all the laborers from the other factories also, thus creating a chaos in the entire Umiam industrial area, which has never happened. The Darbar here is very cooperative, has always cooperated us with everything. But today, seriously, we just had no idea what happened and how it happened. We really don't know. And now I think the Darbar is again back to action and things are cooling down. Things are getting back to normal. Thanks to the Darbar and for the support it has always given us. Yesterday, at the time of the running position in our factory, but suddenly they are come. First is come as a Mauti, and then come is Auto and Bororo. 10, 15, 20, around 35. 35 students is come, and they are along with the peeling roller, starting hitting from gate and our main gate, and they are entered to our office. And office also hitting some cashier and others staff also, and they are all sections. They are moving step by step. All are distributed to all sections, but every total our machine is shut down. Why shut down? They come to an office and hitting all people, and all are last workers are sleeping inside the room. And they are at the sleeping moment. They are also hitting all these people. And so are all the everything. Totally, the situation is very dangerous, and they are fear. They are fear for the what is the situation in the running factory. So they are strike today. All factory. All what is that? What is that demand? Your demand. Demand, I don't know what is the demand. They want to identify the proof. I don't know. They no comments, any discuss in our office. What you want and what you see, and they only say your ID, what is ID? We are see all the other cards. The other cards no value. Why no value? Other cards all over India is other cards value things. So this is the matter, and no discussion anything about. So some after half an hours, police come and no action regarding this. So we are all fear about the situations.